Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Miet phi sngew kumno ïa kane ka sorkar ba thymmai mynta ba la dep thaw sorkar MDA bynta kaba ar? Kaei ka jingkwah jong phi ïa kane ka sorkar ba mynta? Nga te imat phi ïaid beit tang wan jong di ta ju tip ei ne. Khublei shibun ïa phi paidbah kiba ju peit ïa u khubor Antor News, khubor Antor News u don mynta ban wanrah na ka sur jong ki paidbah kiba ki kwah ban pynsngew ïa ka jingshem ka jong ki, ïa ka jingeh jong ki ha ka sngi jingwan jong u Modi sha ka jylla ka jong ngi. Bad ngi ruh khyndiat ba kine ki riew paidbah ki pynsngew ïa ka sur jong ki haba dei kane ka sorkar kaba thymmai. Aïu ba ki dei ban leh ban ai jingsuk ïa u paidbah? Ka jingkwah jong ki riew paidbah ba ki nongsngew hangne ha ïew Khnailad ka ong ba ki kwah ba kane ka sorkar ba kan synshar, kan long kaba suk ba saiñ, kan long ka sorkar ba pyrkhat paidbah, ban lait ki riewhura, ban pynbiang ki ka ïew ka hat, khnang ba kin suk. Bad kawei ki kren ban ïaw pat, kaei ba kane ka sorkar ba mynta bad ki nongthaw aiñ jong ngi kiba la jied u paidbah, ki dei ban trei ban shakri na bynta ka bit ka biang u paidbah, ym ban pynjynjar ïa ki. Bad ki pynsngew shuh shuh ïa ki parti seng riewlum. Haba ki rung hapoh assembly, haba ki don ha ka sorkar hangto mynta, ki dei ban leh la ka jong ka kamram katkum ka jingai bor jong ki da u paidbah ba ki la jied. Bad ki pynsngew ruh ba lehse hapdeng jong ka jingthaw sorkar ka don ka jingeh ïa u paidbah kaba la pyndik ïa ka leit ka wan, ym don shuh ka ïew ka hat kaba biang. Te mynta ngin ïa phai khyndiat sha ka jingïakren bad ngi ïa kine ki nongshong dukan bad kiba pynsngew kaei ba sorkar ka dei ban leh. Te mynta ngin ïa phai khyndiat sha kine ki nongkren. Khublei shibun. Kong, khublei shibun ïa phi, lehse phi ryngkat bad i khyllung jong phi, phi bah ne ban shong dukan. Hato mynta phi i kumno ka kamai kajih jong phi hangne ha Khnailad mynta, ka biang ne em? Em, kam biang shuh re mynta kumba long mynshuwa te. Ka la hiar bha kan. Te ngi ïohi ba mynta ngi la ïoh ka sorkar kaba thymmai, kaba la wan long nongmihkhmat biang, la long CM biang da u Garo. Kaei ka jingsngew jong phi kum ka jylla haba ngi ïoh u nongsynshar ba ïalam ïa ka jylla? Ka jynjar kan ba mynta namar mynshem snem ruh ngi la ïohi katto mo ka long ki bun sa tang ki jinghuri hura haduh ka kamai kajih ruh kam biang shuh namar ki briew ki tieng lut tang ban wan ha ïew ruh namar ba ki bun ki jinghuri hura. Te ka daw ka jingshisha te pat de ngi la kwah da kiwei hi ban thaw sorkar. Hynrei leh kumno mo. Te ka mut kane ka sorkar ba la dep mut kam ai jingmyntoi bha ïa phi paidbah. Phi ïa jingshiat jynjar, phi ïa shitom. Ha, ka jynjar bha kai. Phi ju ïoh jingïarap ne em na ka sorkar? Em. Ju ïoh. Jingïarap te ym ïoh re. Ym ïoh. Te kaei ka khubor jong phi ba phin ai ïa kine ki nongmihkhmat jong ngi ba thymmai ha kane ka por? Nga kwah ban ong kan ba nangne shakhmat ma khnang lada ki synshar ma kane da kiwei ruh kum ki nongmihkhmat kiba ngi la jied ki dei ban peit lang ïa ngi ki paidbah, ym dei ban don kano kano ka jinghuri hura kaba pynduh kamai ïa ngi kiba bylla sngi. Hynrei kan dei ka ban shong suk shong saiñ kan. Hato phi sngewtynnat, phi kmen em ba ka jingwan phai biang jong i Bah Ardent kum nongmihkhmat na ka Nongkrem constituency? Sngewtynnat. Phi lah ban ïathuh khyndiat ïa ka khubor jong phi katkum ka jingïohi jong phi ïa i Bah Ardent? Long ba i don ka jingkitkhlieh kan na bynta ka ri bad ka jaitbynriew khamtam ïa ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi baroh. Ba i la peit, i la pyrkhat lem na bynta ka lawei ki khun ki kti bad na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh. Te na pdeng kine ki seng saiñ pyrthei kiba don ha ka jylla jong ngi, ïano phi kham sngewtynnat eh na pdeng ki seng riewlum, ïa ka UDP, PDF, VPP, HSPDP? Ïa kaba mynta hi ka lah ka VPP. Ka lah VPP. Ha. Mut mynta phi don jingkyrmen kaba skhem ha ka seng VPP. Ha. Ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ha, ha. Te kaei kaba phi ïohi pat haduh mynta kine ki san snem la dep ka sorkar kaba la dep, hato ki don em ki mat ki issue ba ka sorkar ba ka la pynurlong ïa ka jingdawa jong paidbah? Em, pat don re. Te phi sah shano kong? Nga sah ha Mawlai. Ka shnong na ei? Ka shnong na Lyngkhoi. Na Lyngkhoi. Ha. Te phi hap ha constituency jong Sohiong. Bah HDR. Bah Samlin shuwa. Ha, ha, Bah Samlin. Te mynta ha kane ka election mynta Sohiong te phi sngew kumno? Te nang batai shuh ma. Namar ha jingshisha ngi la mut ban thep ha ka UDP. Hynrei ba ki la leit syrop lang kumne te ngam sngewtynnat shuh, la sngew kumba ym kwah shuh ban leit thep vote ruh ma. Ka mut phim kwah shuh ba phin vote ïa ka seng UDP. Ta ka nang pyrkhat shuh ma bah. Lada ka don ka seng, ka jong Bah Ardent, phin vote ka seng Bah Ardent ne phin leit ïa ka Congress ne phin leit ïa ka Da don jong Bah Ardent te nga la vote beit jong Bah Ardent. Ka VPP. Hooid. Phin ap 100% ïa Bah Ardent la, 100%. Hooid. Te mynta ngin ïa phai khyndiat nangne ba phi shon kane, la phi sngew kumno ïa kane ka sorkar kaba thymmai mynta, kaba la wanrah, ba la long nongïalam da u Conrad K Sangma, hato phi sngewhun ne em? Nga te ha ka jingpyrkhat ka jong nga, jingsngew ka jong nga te ïa une ka jingwan kane ka sorkar mynta te ngam jan da sngewhun re. Sngewkwah hi doi ka myn synshar noh kane kaba thymmai. Tang ba hooid, tang ban leh kumno. Wei ba ym lah re ki plie ban ïa thaw sorkar te. Dei te kate ba ki paidbah hi te ki jingleh lade jong ki te ba kim ïa ai re ïa kane ka seng Ri-lum. Namar phi lada ka jingong jong ki bym ïoh u dak jong ki ban thaw sorkar na ka daw ka plong ki ba ki leit snoh sha ka NPP. Hato phi itynnad ne em ïa ka seng NPP? Nga te jan da itynnad re. Nga ne itynnad re ka seng NPP te. Namar da bun ki jingkia kiba kine ki san snem kiba leit noh don shibun ki jingeh. Ïa i, wat ïa i ki nongshong ïew ruh ki jingeh ka la bun. Wat ïa ka jyndei jynthied ne ka eiñ ka eiñ ruh kiba bun ba ki ïa kiba kane ka sorkar kaba la dep kiba khlem synshar bha re, khlem leh bha re. Ka jingïohi ma te. Kiei kita ki jingduna ba ki phi shem na ka sorkar ba la dep ha ka jingïalam jong Conrad K Sangma? Shem peit se kato ka jingjia kum shato tang mar ïa mih to u eiñ la ïa shoh ïa shatai shapoh eiñ. Sha Mukroh. Sha Mukroh. Langpih. Kato ruh sha Langpih ruh. Mynta sha block 2. Sha block 2 ruh. Shibun hi ki jingïakhih kiba bun hi. To ka jingshah kum kato u lei khamtam kaba sngewsih, kaba i sngewsih, kaba i sngew, i don jingsngew shisha nga te kum kato u lei ïa ki nonghikai ki leh beiñ palat. Ki leh beiñ nonghikai. Ïa ki nonghikai ani haduh kato ki ïa thih ngetei taïew taïew ani kato te ka bym i. Ba pyni kumno ong. Kaba la i pynleh paw bieit. Paw bieit. Oh, ïa ka sorkar. Mut da mo phi sa ki shong di madan phi la tip lut ïa ka jinglong ïa kane ka sorkar. Mut te phi sngewskhem ba kane ka sorkar mynta kan kham bha ne kan kham sniew ïa kaba la dep? Te sa kaba shakhmat te, batai te kumno te ïoh shu kyrmen hi ban sorkar ban leh bha hi ka ki. Kan bha hi kin te ngan tip, te kumno kan leh bha, tip kan leh sniew. Kyrmen beit kan leh bha noh ki. Kumta mo. Te kaei ka khubor phi ba phin ai pat sha ki nongïalam jong ngi, kine ki nongmihkhmat ne ki MLA kiba la dep jied thymmai? Khubor ban ai ïa ki te dei ban synshar bha noh beit, tin duh mynta mei kut jingmut noh beit ki ban ym mlien shuh ki dei ban ïa pynmih kum kane ka huri hura. Ai noh beit ki kin shong suk shong saiñ ki. Kyrpad ka sorkar ba kan leh noh kumta ki. Ba kan ïa ai noh beit tang ka jingïasuk jingïasaiñ ki, nai pynhuri hura shuh re. I u leh shong ïew ne te khari khari khang ïew, khari khari khang kane ka dukan te long i ïap thngan im i barit barit te. Te khyndiat halor ka jingwan jong u Modi ki lynti ïaid, phi sngew kumno? Nga sngewduh nong ïa kane ka jingwan u Modi ruh shane ha ka jingpyrkhat jong i rit riat te ka duh nong. Namar ba kato ka sien ba nyngkong ba wan man ha kane hapoh PB ruh. I shane tang shi tyngka ruh ym dei jingdei re. Nga ong balei kumne kine ki paidbah ki burom haduh katne katne ïa u Modi, ngi tang ban dei jingdei shi tyngka ruh ym lah dei re. Ong haduh katne katne kine ki paidbah ki burom pleng ïa u Modi. Tang shu phiat pat Modi ngi la die jingdie wut wut. Kat pat phiat ruh Modi tang shi tyngka ruh ym die jingdie ruh ngi. Te kumjuh kum mynta ka sngi ruh ngim pat die jingdie ruh kat mynta ruh. Pat die hi ruh jingshu tang die don bok beit kumto ki. Tang die don bok te nga te nga da peit ma te ka long i duh nong te. Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News.